Jesu Christ pace isne pai ki kma jong mi shanga shapo pa ya mingam khot pa na u kun jot plasa kma Kajing pelin kitab ujar maya kalenong bakat wei ke dekat kat pra du ba arpo utrai la pentep hanga jengala tep jemela pen i hangai ki kam dakat jungki Henry ngalalong kum ikon lang brod balui lui ibala sya yalam sya kajaka syodo ngam syam tep bad dai persya yanga bakilai selai ki kam sniu ki ong yangin yaket penduk yauding habau dang seiso ya ingin ya dekat no yu nakari jong ki baim baya ka kerteng jong u anam kan mau shu Henry ko trai ki paj me ba bishar hong baten jo e ka do nut bat ka jing perkan ai ngan yu iya ka kaput jong me halo jong ki naba hame ngala benchet ya ka kam jonga ka ktien jong utrai kasambah nhiều atrai ko blei jonga nga petri shami atrai ko blei jonga nga petri shami topen em batu pelai yang ana baro ki ba le benyanga yo ki pataringa kuma patarusing bat ki rong no enga ba om don ba pelai enga atrai ko blei jonga nga petri shami topen kesan yang ko trai na ba ngalong bahok bat ba khoi ka do nun Topen kot no ya jing snew ki boman topelong yu bahok bo un yang scam dei mami ubatan jo e jing mut bat ka donut ko blei jong ka hong atrai ko blei jonga nga petri shami ublei ulong kasti akhmat jonga ba palai em ye ki ba be ka donut ublei ulong unong bishar ubahok bat badon bor bat ubaya sha ubom jupitar man la kasni atrai ko blei jonga nga petri shami kajing pelina gospel bakoi kat ko muyo anes kalenong ka bahinyeu ka khot saupo hadu basan pulai aba kilo sngewi ka tienu jisu ladon kat to kane kibala ong uneu de shishaw nang ithulpa kiwai pat kila ong uneu de kres Ridon kibala ong hato kris wan na Galilea hato kajing to kamsheb ong bau kris unhiar peteng na udabet pad unwan na ka Bethlehem kanong rit ha kabala syong udabet kum cala don kajinge kaja pedeng upai ba syapang jong u don kibala kwa ban kami u Henry syam don bakta kti u kisha kri tempel gilalik pai syakiling do orang ba ban ki parisi kibala kaliye ki balai phim syam wan yalam u Ita syakari tempel kila jubab. Ompat judan ubakren kum uni ubriu. Ki parisi kila paikti neki hato pila syak. Skor ma piru. Hato la judan uwei neki rang ba neki parisi ubangej hau. Henry uneu paik boru bom tip iya kaan. Ulong ubala tim. Unika demus uta ubala le ya kendo jisu manshua. Bad ubala long uwei neki ulaong haki. Hato ka anjungi ka penrem yo bri klem di sngew shua na u badatok ket ayu le kila pai ktien hato piru pidei na Galilea dayet benya bad pinshem ba omdon unong itu lupa ubami na Galilea gum chai kelia lekno shala yeng la yeng ka gospel jong utrai